te perlok pejor hato pi pendon kam WhatsApp ne em lada pi pendon kam WhatsApp te pe ya kane ka video hado ka bekun namar ngani tu ipi ha kane ka video kino ki phone ki banam la ban pendon kam WhatsApp house name arjar arpiusan bat kumno pin la ban pe hala ka jongka phone ya ka phone jongi kan la ne em ban pendon kam WhatsApp house name arjar arpiusan ngangej ba pin pe jaga ka video hadu ka bekut perlok projor lada pin pe jaga ka video hadu ka bekut te pinom tip setia ya ka e ka bangan ye thu ye phi menta ka sngi hak na ka video te sneu bha nga karpat ye phi pe ka na ka video hadu ka bekut khana ba pin yo ka ne jing tip ke banga i thu ye phi menta hak na ka video sayang ani thu ye phi ka detail halor ka ne nandu pastang hadu ka bekun kumta perlok hak ka sedang jong ka shitrik u Januari 2020 ka WhatsApp app kanam long Shuh ha ki phone kibala kham rim kibala palat speus nem lapan bena WhatsApp kumta ka e ka phi de ban tip phang jongka naga banta ka jing tip jong phi lada ka phone ka de ka ba pendon kam da ka Android KitKat Android 4.4 bat khaman shwa te ki try ki ban bujli phone lada ki kwa ban bedeng ban pendon kam da ka WhatsApp ka WhatsApp kala batai ba ya kane ka jingle la le namar ka jingya hap jongka teknologi hapadeng ki tiar bat ki application bat ru ban pantikna ya ka jingya da bat jing pendon kam ka bapaka nalor kata prolog ka Android KitKat ka ba de ka Android version 4.4 lapan mi house name arjar khatlai kata ka mut kine ki de tiar ki banam la ban pendon kam ya ka WhatsApp nadu shitrik u Januari arjar arphusan saya pelok ngani tu ipi ki phone ayu ki bamla ban use WhatsApp house name arjar arphusan nadu ubnai Januari shitrik ka phone Samsung ki model Galaxy S3 Galaxy Note 2 Galaxy S3 Galaxy S4 mini bat ka phone Motorola ki model jong ka phone Motorola Moto G fast gen bat ka Rajar HD bat ka Moto E 2014 bat ka phone HTC ka model 1X bat ka model 1X plus bat ka Desire 500 bat ka Desire 601 bat ka phone LG model Optimus G bat ka Nexus 4 bat ka G2 mini bat ka L9 bat ka phone Sony Ru ka model Xperia Z bat ka model Xperia SP bat ka model Xperia T bat ka model Xperia V te pelok ini kita phone ki bipim la ban use WhatsApp house name arjar arphusan nadu ka shitrik u Januari lada ka phone jong pi kam don ha ka list hanrei ka pendon kam da ka Android KitKat Android 4.4 te kan sa don ka ju ka jingjot lada phi de we na kiba shakta nang ta le ya ka backup chat sha ka Google Drive bat penkala sha ka phone ka ba pendon kam ya ka Android ka ba thamai lane ka ba duna ya ka Android 5.0 saya pelok ngapen EP hang ne kunu ban check ha ka phone mo kane ka phone ka jong ni la ne man pendon kam ya WhatsApp house name arjar aplusan siang pen EP da ka practical le hang ne mo ta ka ban kong pha ban le sha setting jong phi ka setting phone jong phi te scroll kamne showroom mo te hangne phio e ka about phone te hangne phio e ka bun bha ke option hangne te kane ka option Android version 11 tangne ka ne ka phone jonga Android version 11 kamut ka biang he dada ka phone ka jong phi ka don hangne 4.4 kamut nadu usnam arjar posan phim la shu ban try kam ya u WhatsApp ka phone ka jong phi kamut phila ban use ya ka WhatsApp radon ki Android version 11 9 kumtu tangbala radon ka Android KitKat nadu usnam arjar khatlai Android version 4.4 te phinam la chuban use ya WhatsApp nadu usnam arjar arphusan ta perlu ngangej phila yo ajeng tip shibon na ka video te la de phi ajeng tip na video jonga sneo ba share like ka video ba subscribe ni channel khoble shibun ni phi ba